Santli kiei ya kabangim day ban le U Mynsiem Bakhuid kani kalong ka jingkran ka jingikai ya kabangan hikai ya pi hagani ka sngi bat ya kabangin ang penbot ru hagini ki sngi ki banwan. Santli ki point ya kabangim day ban le U Mynsiem Bakhuid. Ngai kublai shwe fi ning tong ha kerteng ke jong try nong pen jing Jesus Christ bangadadap shisha da ke jing kemen da ke jing songo yu blai ya ka ba fi snap ya kektien bat ya ka fi shashkor ya kektien fi tngan ya kektien fi sliang ya ke kektien bat nga aingu yu blai ba de blai ba kran ya fi ba fi trang shisha kapen paru ba fi de ki bri ki ba kot ki ba khia ma de tang ki bri ki ba kot ki ba khia ki ba tngan bat ki ba sliang ya kektien thik kong bri ba kot ba khia u tngan ya ka ja ka do piru pi tngan namar ba pi khia aga Mynsiem dan apreng jong vi le se fi dan ka Mynsiem ka ba pat ka ba pra pleng kam dei ka Mynsiem ka ba pang gata ka de ka Mynsiem ka ba khia namar fi wat fi trang yu blai vi ai pleng ki jing so si kata pleng kam dei ka jing pang ka dei pen ban ba pi klan ha ka Mynsiem ya ka ba pi wat jing bam ya ka ba fin yo ban snow yaktien ka jong blai na mar fi dan ha ka jing snow si fi dan ka jing e ka jing le ka jing pang jing stam pleng hoi ha ka met da chu pe ha ka do ka ta ka de ka jing pang henre ka ta kam de ka jing pang pleng ka de ka jing klan ka jong pi ya ka ba fi trang ba fi sliang ban wat ya ka ktien ka jong blai ai ngo yu blai ha fi dan pleng ki jing e ki jing le ha pedeng ki jing pang ki jing stam ha pedeng ki jing jar jong ka jing em ha ka do shisha ko ngong I kom ba ka de shisha ka jing pang henre kam de ka jing pang khamat jong blai ka de ka jing khia ka de ka jing kot namar ba fi trang yo ka tien ka jong blai ba fi sliang yo blai fi nang kwa ban I tho shu yo bat ka ba fi trang ru ka daw ka long namar ba fi et yo trai kam de tam fi mat jing jing jar ne namar fi et yo trai marula le bha plat de ka jing ka jong fi bo le sbun plat de ka jing ka jong fi kum ta fi trang fi sliang ya ka tien ka jong bleng ai khublai ya fi shisha ha ka kerteng ka ba thiang tam ka ba don bor tam ka jong try unong penem u Jesus Christ bat nga da ai khublai ya fi ba fi lai nyai sngap ba yai sngap bat kani ka de ka jing shisha ha ba fi la sngap kham slam ya ka tien ka jong blai nga nget ka tien ka jong blai kala sat ya fi kala pen khot ya fi kala pen chat bor ya fi bat men ta fi jalong u jing thao u ba thamai le ne ka jing thao ka ba thamai la da fi la sngap ya ka tien ka jong blai tang ha po en riu banai ne sau banai sau ne ha don riu banai fi la sngap li shi snam ngai ngo yo blai ba ka jing ka jong fi shisha kala kala ba de ta la don preng jong fi ka ne ka por ka de ka sin ka ban kong ba pio ban snap ya ka ne ka tien ka jong blai ya ka ne ka channel jong ka Potternet ya ka ne ka video ka ba nga kren nang yai peteng ban sengap bat nganget ka jing em ka jong pi kan kala nganget ba kata ka jing em jong pi kan nang yai pernai kan nang yai thaba kan nang yai tengshan kat ban nang ya ki sngi ngi ai ka tin ka jong blai man la ka sngi bat ha fi sngo bat yo sngo ka tin ka jong blai kan wan ka jinget kan wan ka jing pen kala dor ka jing em ka jong fi bat pini I bo trai ulong bo phla ulong bo kraw ya ka bo unle shi bon ki kamba ha ka jing em ka jong fi bat ka kamba ka ban ning kong ka long ha fi snap ka tin jong blai fin yo ya ka jing pen em now try ai ngo yu blai ai ngo la da fin pa subscribe no mentah ya ka ne ka channel ya ka fin yo I ka tin ka jong blai man la ka sngi ai ngo yu blai ban ka YouTube ni yo an plat man la ka sngi mentala jandap hadu license ai ngo yu tra ai ngo ya ka jing duai ka jong fi nget pia duai yangi nget fi kershan yangi ha ka ta ka jing duai ka bari ka jong fi pia ka ne ka ministry fi yangi ngi e ka phi ka jing e ka jong tra banginya kershan markeliang ya ka banginang yo ban kren ban yalap ban hikai ya ka tin ka jong blai namar ke por ka don kam hadu kata mangite ka jing trai ke jong baman ru ka jor do kata badeng ta kum ki shakri ki jong blai kum kita ki bidon mentah ka hima ka jong blai ngina I pen jur shu ka jing duai ha ka jing elap ha ka jing kai ya ka tien ka jong blai khnang ba ka bor ka jong saitan kanum yo jakarta ha ka download jong ki breu ba ka de ka ta bangin pam ya ka tien ka jong blai ngin pelat ya ka tien ka jong blai ngin keren ya ka tien ka jong blai men sngi men miet ha ba dei por ha bam dei por ngin pelat nang ni na po ka channel jong ka Potternet ya ka tien ka jong blai ya ka baki breu kinang yo ya ka jing pen em ya ka jing pelat ai ngo I blai man ka YouTube ngi on pelat pakum juru na ka local cable TV man la ka step riu ba jeru ngi pelat ya ki Khubor step ki jongi ban nga ai ngo I blai ba kade da ka jing ai ka jong blai ru ya ka bangi yo ban keren man la ka sngi kam dei ka besuk ban yo Khubor man la ka sngi re dei blai ba ai ka Khubor dei ma u ba kwa ban keren ye fi nga ga dei tang ka teng hong nga dei tang ka ta ka jing pen sawa re dei blai ba keren leng ba jonga leng ba ka ni ka ministry ya ka ba u yo ban pha in ka Khubor shapi
Badai ublay bakran namar bu it. Tada ukran shikran, upasiaw si pasiaw, ukta shikta, ya ka download ke jongpi. Bangangat, apa pio sengaw, pio diang jingker ku, pio diang jing mentoy, bat tunai sengap, ya ka tien ke jong blay. Bana kaliang ke jongi ini kan mau fi ke jing duai. Bana kaliang ke jongi, oh, ini kershane fi kan. Kan bala, na ka tien ke jong blay hagi jing duai ke jing shakri man la ke sengi. Tani ka por, ngakwa ban kran shapang, kita ki santli ki ya ka bangim de ban le U Mynsiem Bakhuid. Bagani ka sengi ngin ya kran shwa ya ka point ka ban ningkong. But ngin kran shapang U Mynsiem Bakhuid. Mo ka ha so tho ini ka wei U Mynsiem Bakhuid. U Mynsiem Bakhuid du blay. Khpa u khon U Mynsiem Bakhuid. Mdei u balai, mdei u bakhat do, ndrei u dei hi u blay. U dei hi u ban ningkong namar u dei hi u blay. Tadeng ta ngim la ban bu U Mynsiem Bakhuid chadien. U Mynsiem Bakhuid u dei hi u ban ningkong. U dei hi ru u blay. Nga-repeat ya kata, bafin snotho. But kumba ngingingit. But kumba ngingitip na gagtian ka jong blay. Bagadan kapor, kabaw blay utray. Lengba ukpa, lengba ukhon, lengba U Mynsiem menta. But nga ay ngo yu blay, ngimi isu yu jisu, ngimi iyu ukpa, henry ngidon, ya U Mynsiem Bakhuid. Ba U Mynsiem Bakhuid mday bu tray menta, U Mynsiem Bakhuid ladap tray nado menengkong, wia tray lang, kilay away kia tray lang, baga kerteng ka jong blay kaday Elohim, him, kaday bet, ka plural ne kata kaba buon banyaway. Kamut lai, plural, Elohim. Tadeng tau blay, ubahang ngingi syakri ong, ngi uklam ong ngau ong ngi tungin ya tau yo briu hakadur jong ngi uklam ong jonga jong ngi ting ta kita sibun ki reference lada ngi pulina kitien juble nam kwa ban ngam sha kita ki hakane ka por renga kwa ban pelet jingmut hakane ka bentai ya ka bang ngamut ban kren bagata ka long shapang U Mynsiem Bakhuid bat shapang kata ya ka ba ngabu ikini ki santli ki mat ya ka bang kren hakane ki santli ki sngi bat ka mat ka ban kong kalong kay kata ya ka bang imday ban le U Mynsiem Bakhuid ka ban ningkong kalong bat hakane ka sngi nya kren ya kata bang imday ban le persya U Mynsiem Bakhuid ka babel ka kren ya kata ngi puli na kay kam ki apostol kal nong ka ba nyaw gani ka khat ka basan puway kini di gintin ya ka ba Stefan ukran wong kumni pi ki ba erandang bat ki ba klem ot share ha ka download but ha ki score klem da put pi le persya ya U Mynsiem Bakhuid kum ba ki khpa jong pi kilale kum ta phiru pi le U Stefan ukran ni ki gintin wong pi ki ba erandang wong pi ki ba erandang ya no ukran ye ki jiu ki ba erandang sisa ki ba ban nget ki ba ban pediang wala da ublay la pen pau ya ka bor wala la pen pau de ki dakishin henry ki rendang hado kata ban pediang wong pi ki ba rendang bat ki ba klem ot share ha ka donut bat ha ki skor ki ba klem ot share ha ka donut bat ha ki skor ki jiu ha ki ot share ya kata ka jilong shinrang ga jongki henry kim dei pat ki ba ot share ha ka donut kata ke jing ot share ke jing long shinrang ke jong ki ju at no itu ke sni ke jing long shinrang bat kata ke jing ot share ya ke do henry kim dei ki blot share ha ka Mynsiem le ha ka do not kim dei ki blot share ha ki skor ke jong ki ya ka bakin dan ya kata ka do not ka baluet ne ki skor ki ban yosngo nama ki skor ke jong ki ki bakelot boleh Ukraine kata wong klem da put pile persya U Mynsiem Bakhuid kum bagi kpa jong fi kile kum ta phiru phile open kan mau ya kita ki kpa temen jong ki kpa temen jong ki jiu ki Israel nado ka bandeng kong ki long be shisaki ba rendang nado ka por ka jong Moses ki ba rendang ki ba hado kata ban nget ki ba hado kata ban pendam ban penret ban penkongo baklatiak ki sile persyabe baklatiak ki sile persyabe baklatiak ki shutnum but baklatiak ka por Moses kin mau ba ya ke Egypt ya ke jing bam jo ke Egypt ya kata ke jing sngot na jo Egypt enre ki klet bahai Egypt ki dei ki marau ki wan ban complain be yo Moses yu Aaron ki wan ban complain be shigini ki shakri ki jong blay bat ki krenru ki ktin ki bam sngot na ban snap ki ktin ki ba bat ki ktin ki ba pensong si ki shakri ki jong blay kapoi ka poro baki kilit pai biang what shakata ka jing money blay tao ya ka baki da
pressure lada ka ba ki wan ban bernyam ban berten yu aron hadu bu aron ka ji shap ting wa ban shna yu tau masik ser ki le persha yu blai ki le persha yu Mynsiem Bakhuid bat hadin nang ta ki le persha wat yu Jisu kim pediang yu Jisu u Jisu ang U Mynsiem Bakhuid u hanga U Mynsiem jong blai u hanga habu Mynsiem jong trau lawan hau Jisu bat gumta hau Jisu u penshishai lade ba u de U Mynsiem jong blai belawan hau bat de na ta dau ba un trei ka kam jong ka jing penem hang ta ka e ka ba ja ki mut ban len thamau no yu Jisu ka Bible ki thu yangi ba anda ba Jisu dan hakan snagok bu puli ki kitab Isaiah kal nong ban repoi ki jiu kyong de ma meu ta kim la ban pediang kim la ban shashkor ya ka tien ka ba mi da ka shintor ka jong trai ki le persha ya ta U Mynsiem u bawan ha u Jisu ba ki le persha da ka ba ki mut shi shaban penyap yu trai wat ha ka ta klip mat pila man shem ya kata na Lukas kelong basaur khot khat praterter ki mut ban thamau yu trai ki mut peno yu nagariat ani ki le persha hadu abo anda la sa nar pna yu try anda habu try la mi pat na lom jingtap hadin nang tabu try la dan bagi senran jo ki senran ki liot diang yu Mynsiem Bakhuid ba anda ki liot diang yu Mynsiem Bakhuid ke baki ki lale ba kata ka long baki lale persharu ya kini ki shakri ki jang blai ki bala dap do Mynsiem Bakhuid bakini ki kintien ya ka ba u Stefan ukran u Stefan u bala dap do Mynsiem Bakhuid ba kini ki Israel kini ki Jew ki reuniam ki beklam od share ka download ki beklam od share ki skor ki le persha kom bagi kpat men jong ki le persha kiru ki le persha ya ka jingtrai ke jong Mynsiem ya U Mynsiem Bakhuid u badan hau Stefan barkai baki ki le ki klam snotenat bat ki le lentamau ya Stefan kalong ka Khubor ka basnosi bagi ni ki breu ki khong ye ki pa jong ki Baka Bible ka ang kita bu Jisu udah keren teng ru. Hoi Stephen keren teng ni. Hakapor ka jong Jisu ru bu Jisu keren teng ya ki jiu. Pi long ko mukpa jong fi usaitan. Badi ki jing le jong u fiaman ban le. Naduk ka ban kong ulang wei unong penyap breu unong shot nok breu ang Jisu pi pule kata fila ban shem na Jenesis nong ka prad khot basau. Pi long ko mukpa jong fi u Jisu. Ya ga ki jiu. Ki ba ban pediang ki ba ban nget tading ta kwa banong fi gani gasngi to what I fin long ki breu ki bala influence fi da u satan da u baman mar Jisu u refa ya gi jiu kum ki khon jong satan ngine pule gani ka por sa isen wang kum ne u Jisu Jenesis praso busa wang pi long no khpa jong pi u satan bari ki jingkwa jong tau khpa jong fi man ban le u tau bla long unong shon ob reu na do ka ba men kong bot jusa ga jing shisha na ba kata ka ba shisha kam don setia u bau krani ka balam ler ukraini ki na laki jong na ba ulong ba lam ler ba khpa ga jing lam ler u Jisu u refa wang u khpa jong fi pleng u de satan bari ki jing le jong u man ban le u tau la long nong shon ob reu ba shisha fi kwa ban shon ba pin peniap Yanga fin penyap iki syakri ki jong tral de bitu bila ada penyap ru wat kita ki baswa jonga iki nong itu lupa bila ada penyap ru iki badai ta kwa benong fi kan ke sngi wadi le persya U Mynsiem Bakhuid dan apa jong fi la sngap bun snam ya ka Potternet utrai bun sin la kran if U Mynsiem Bakhuid bun sin la convict if you la ta if you la pen kendo if ula pen kendo if spang ka pop but spang ka hok jing bisa ula pen kendo ya pi Ula keren ya pi bapin kala bamot ula keren ya pi bapin pediang ya Jisu oh ula keren ya pi bapin emno ga jim ga batmahin ri pi pen ado menta ngakwa ban ong fi kalon ka pop ya ka fin ya le persya ya U Mynsiem Bakhuid kalon ka pop ya ka fin ya le persya ya U Mynsiem Bakhuid oh wat ya le persya to ai bapin nomlong kita ki breu ki ba rendang ni ki klem od share kata ka download Ani ki ko klem od share te ki skor ke jong fi to ai ba fi dan ki skor fin snow ha ba fi dan ka download to pediang ai ba kan rung na ke skor ba kan rung sha ka download ke jong fi ba fin pediang knang ba kata ka Mynsiem ke jong pi kan yo im namar la da film dan U Mynsiem Bakhuid ka Bible ka kran sha ya kata la da fi reject U Mynsiem Bakhuid la da fi kentat U Mynsiem Bakhuid film long ki jong u Chris pi day jong ka perthai pi day jong bamanhi
bagi ta ki bam dan U Mynsiem Bakhuid shisha utrai wang ngam itu yaki ngam pulia kene kapor na rom la nong bapra de khot ba khandai ga ongum ne ngada sungo it ne ga de khot ka babel ka ongum ne henry ma pi phim long ha ga do henry how Mynsiem la da Mynsiem u ble u shong sa ha po jong pi henry la da uno ru dan Mynsiem u Chris utaken long jong u uta ubam dan U Mynsiem u Chris long u jong u Chris tading ta kwa bnong ifi gani gasngi wanom kan tat U Mynsiem Bakhuid wanom le persha ya ga jing trei ga jong Mynsiem Bakhuid le persha wat ya kita ki breu ki jong blai ki ba don U Mynsiem Bakhuid la fi le persha ya kita ki breu ki jong blai fi le persha hi yo blai ba ka jing men sao kanam dei yo blai and ka jing men sao kan dei ya pi hi ba ding ta karpat ifi gani gasngi lada U Mynsiem Bakhuid ula kren ya fi lada U Mynsiem Bakhuid ula kta ya fi ula penkendu ya fi pediang wanom ye le persya U Mynsiem Bakhuid wanom le persya ne wanom kren persya U Mynsiem Bakhuid ngakwa bandwai na ka banta jong fi ka ne ka por ka bamenta banga sgo U Mynsiem Bakhuid u kta ya fi ngasgo U Mynsiem Bakhuid u kren ya fi nginda dwai ka ne ka por ka bamenta ngindwai U Mynsiem Bakhuid un herafi namar ka babel ka kren ya ka tabo jisu ong ya gani ke gintien yi senran ke jong anda ha la mi pat nga kwa ban puli na ke tien ke jong blai gani ka por na ki kam ki apostle ke ne ke lenong ka ban ningkong u jisu u ong kum ni ya ki apostle ki jong ke lenong ka ban ningkong ka de khot ka basau ka ong ti ha bo la ya seng lembat ki ula hukum iki banom late not na Jerusalem henry ban up ya ke jingkular ke jong kpa ka ba ong pila yo sngo nanga Nabo Jenesis shisha open baptist ye fi daga henry open baptist ye pi da U Mynsiem Bakhuid sa kendiat sngi na do menta shisha fim kwa gane ga jing pen baptist U Mynsiem Bakhuid ka de ga jing ai ga jong blai ka de ga jing ai ke loi ke jaga jing snai de ga jing ai u ai ye fi bo un pen baptist ye fi daga ding bo U Mynsiem Bakhuid balada pi kentat fin do ya kata lada pi long persya o fin mes kat ya kata ba fin mes na do menta ba fin mes ru ya ka beneng tanai ta wat ai ba fin do kat ya ka beneng ubri unom la ban rung sha beneng lemda utan U Mynsiem Bakhuid ngina dwai ka ni ka por ka menta try nganget kani ka ktien kalawan da ka bor kani ka ktien kalawan da ka basai try ngadwai ya ka ki khon ki jong me ablai dan apeng joki ki empat pediang ye me jisu dan apeng joki ki nang ele persya ai ke jing tre ke jong Mynsiem Bakhuid en rega kren ga ne ga sngi ba fin long ken ki balot share ha ga da download ke jong pi fin long ki ta ki balot share ki score ke jong pi ya ga ba ga tin ka jong blai ka rung lam ba ki score ba ga da ngam shi ki download jong pi but ba fin long ki ta ki bru ki ba pediang U Mynsiem Bakhuid ya ga ba fin yo diang ya ga jingem ya ga jingpen baptist ken da ga ding ba do Mynsiem na do mentaga sgi finom long show ki jing thao ki borem ne ki baterkhong fin long ki ta ki jing thao ki bala dap da ka bor ba da ka ding ga jong play ya ga ba u play u yo ben penon kam ya ga jim ga jong fi o nga da dwai nga da ker khu ya fi finom long show ki nong ile persha na do menta ki jing tre ga jong baman ki jing tre jong nong shukor ki jing tre jong ne u balam le u soitan kala do na do menta ga sgi phim dei show menta ki ta ki khon jong soitan ndai fin long ki khon ki jong play na do menta na mar kita ki bala shayalam do Mynsiem Bakhuid ki long ki khon ki jong blai ong ke tien ke jong blai to ai bana do menta ga sngi haba fila pediang U Mynsiem hallelujah fin shayalam do Mynsiem na ba fil long ki khon ki jong blai hallelujah na do menta ga sngi haba fila pediang ru U Mynsiem Bakhuid fila ban kam kpa yo blai na ma klem U Mynsiem Bakhuid finom la ban kam kpa yo blai finang long bitang ki khon sweat ki khon rangli ki bam don kpa don but fin long be kita kin ke bala shakan tat nre haba pila pediang U Mynsiem fikla long ki khon ke jong blai u bahabeneng fikla long ken ki khon ban ma u kpa jong fi hallelujah ada dwai ngada ker khu fi kan ni gesngi hallelujah fi pediang U Mynsiem Bakhuid men wan da ka bar ha ki khon rung ha ga dono joki ko try ai bekin yo e ga jing ta e ga jing pen kala hallelujah na mar mi it part ini ki khon try men man ki bekin terkhong kom ne men man ki ko try bekin long ki breu ki ba klemma me en re wan da ka bor pen baptist ki ko try da ka ding ke jong me pen baptist ken try do U Mynsiem jong me ko try hallelujah na mar ka ta ka long ka jing kular ke jong me hallelujah ha ga gerteng ke jong jisu ngadwai na aingu amen but amen try ker khu fi ngin say shempat
hagini ki jingi kai ki bedang sa hublei um da borom jo amen